Kaseng henyo trap youth council seng kemi mentakas ngi balang kasan tarik jeliu arjara posau. Kala plai pajba eka jingruai ke belajar kerteng bay ram au. Hakan eka sngi plai pajba eka nega jingruai hasilong pres club. Ledon langru nadu ba roy kupar sen ram presiden badan bok lang kharleng do vice president kinokit kam ka CEC nang ta ka kong ama belsus ngi kong bahun marwen nolor kiwe. Kajing penmi eka nega jingruai kalong rukum shibanta ban rakhe ka jingdap shosnem jong kaseng kabala mi perthaya usnam arja khatsau bar kajing thmu bakung san bakaseng kapan mi eka bakum kan ka jingruai haka bakum kan ka sngi kalong ka sur kum ka jingkar suthia eka imlang ka salang bakan shim la ka banta ban sumare ka maryang eka ne ka jingruai la tho dei kong ama bel susngi da ka bayar lang badi kong bahun marwen bat bala penbit penbiang eka music video da ka kan hun somersal eka ne ka jingruai on supply pajba aka por ruwa jajan mit menta ka sngi balang ka santarik jamang arjar posau haka YouTube channel jong kaseng HWC kabel ai kerteng tur syaprang TV. Ka henyo trap youth council kan sayo man rakhe umomer jing dap shosnem haka khat henyo tarik naitung arjar posau ka badairu kalengku sngiya basis pa aprapu khandai jong upa im tirot sing sim. Ka jing thu jong kaseng ban khot ya kani ka press conference menta kasgi kalong pa nakalyang jong kaseng kum kadap ban rakhe ya ka jing yo momer badap si posnem la neulun khu si posnem jong kaseng mentau snem khan yo trik jong Julai bat ya kaba ya ki program ki ba fair ngila de ban sedang ngadu ka ubnai baningkong jong news snem menta ka sngi ka badairu ka lingkhu sngi ka ba ka perthai bro ka we ka rakhi ya kata ka sngi jong ka mai maryang la ne kata ka world environment day nakalyang do kaseng kum shibanta jong kini gitup jingruai ke bangit sepenmi kini gisngi ngi la ru ban penbiang ya kawe ke jingruai ya kabala ai kerteng ka bay ram o lane ka mai ram o ya kani ke jingruai la shna dai la thau di kong amabel susngi bat la ruai lang ringkat bat di kong bahun marwen ka jingmut jong kaseng ban penmi ya kani ke jingruai hakum kani gisngi ka ba ka perthai karakhi ya kani ka sngi jongka mai maryang kadiru shi benta bakum kaseng habang ipet saudong ipet yala ka jonggari yala ka jonggajai penriu hot ngimla kam sarong ya ka ki ba itnat ya ka mai maryang ka ba itnat ya ki lum kiwa ki kshat ki thwei ki ba itnat ki ba unong bu nong thau la ayang ngikum ka jai penriu ndrei ka penlong ru yang ngi bangindon kata ka jing songkhya baladang ipet keleng jongi ngiyo i ba upat benrio khamtam kani ka jingruai ka jingmut jong jing ka jingruai ka long ban khot ban we yala ki jong ki pardo ki parasnam ki bahayeng asem ki parlo parajor ki basa khamtam apo ka brio nyong trem ba tongin long adkar kumnu bangi pendon kam lanik ka bangi ngile ban penjot ya kani ka mai maryang ka jongi ki kentien ki badan kani ka jingruai baningkong ki pensngau ya ka jing itnat ya kajing yak bi jong kajing itnat jong ni gari gebi ya kajong ni haju ka poru ka khot ka wer yang hilang baro bamangi ki basyong basa kani gari gebi ya kajong ni ngidon ya kalau jong ka kamram kumnu ban yada ya kani mai maryang kajong ni nilayo i ya kajing penjabo ya ki wadu nilayo i ya kajing penselen ya ki klau ki petap ki jong ni ngiyo i ya kajing penjot ka ba upat benrio ka ba mangi ilale ya kani mai maryang bat kata ka jingle ka jongi pat ka pelong bangin mat iki jinge ki bobon dang hakini ki banai dang hini kitayo beladap ilai i ka jing kata na ka jing jur slab na tu cyclone na new erlang hari remal ka balawan ra jika ya ka jing kata omtang ka balak kata tangi ki jing don jing em ki jongi ring lakta ru hakaba ki pardo parasnam ki jongi kila duai la ka jong ka jing em haki jing tua khando haka jing shlei jong ki bat kum ta ter den akalyang jong aseng ngisngo ba kala dei por ngi kadon kani jing khot yang ngi ba lengba kani jing ruai ngi khot ngi wer yala ki jong ki pardo persnam ning kong ba ai ba nang ni sakmat kum nungin long adkar ban yadai ni ka mai maryang ka jong ngi khnang ba kani jing le ka jong ngi kanom kta yang ngi ya kani ka pateng ka bamanta kum ju ru yang ani ka pateng ka bansawan kata kari kejingmut jong kari kejing ruai ya kabangin pelat pat ba mata kasgi ki platform social media platform ki ba fair kam tame ka YouTube channel jong kaseng ba lengba kawi kejingmut ba kata kejingmut kalong ban khot ban wer lang ngi baro bangi hab ban long adkar
kumnu bangin sumari kani kamay mariang kajongi bat kum kaseng ni don kajing sokya ba kani kadai kasinjam ka ba lesi ka bangi pha ya ka khubor ya ka jingkhot ka jingwer sheki pardo persnam kajongi bat nang ni syakmat ru kum kaseng kan sala ban pulong sa de kiwiru kijat program ba naman ngi sothu baladang ngi nang yai le kumni kumangi lale menta bat baro shikata ngitieng bayo ka kani kamay mariang ka bolong kata ka ba ayang ngi yeshibun ki yo akoi ka sngi kan longpat ka jing tem yang ngi kum kajat bandria bat na ki jingja ki bengelo I nang kini ki belajar nang hadian jongi ki bedang suja kini sngi bat ter ngim kwa ba kini kinang yaja nang ni syakmat ru Happy World Environment Day Paro, Kuchuru lagi cuasi, lagi cinta cuasi juga, kasih. Di sebab ni lagi jiwai ke jikutu lagi bawa, jadi betul kita bersyukur, berkhatia, untuk dia yang Maryam, pada kita ai menghodor juga. Di ngawal dia baru kita kita balik pun, orang lagi tinggi sekali jadi, lagi nuri jaga, pengidam, semua nilai. Bangin di batlong ki ba berpathari ki yun shiki surok indi ba pinjabo ki ukiwa ba indi ro ko pathari ki di ki se litri indi ba sumar ki di lagwa ro ba kutu ba ki di batlong ki bashikya ba stat ro ta kana ba ki pate khati habur ki yo ni sulipsan di kumpala patai ba di habani ka jigwai ki nila putru nila yo putru ni dia tertrai dutara kapon kaksir kepada gaji pudat kami di tiap terlain ke tahu syafam kerukom im kejat berdiri jogi kebiacan pahabat kemarin di nagani kecingruai kekerben pakinong selap kedua juntoy kumpasem kasyukia ban aini si berburung ya kemeriam berkicing ai jongka kekerben pakinong selap baru kin shim berkin bun ya ke keperluan kecingruai keren kebeshpun Habang ipasyawan bebek datang juga kumiyok yang cinta meriam oleh panjang Wabah hangilan kantong Menyapu dijekan Sumar hap kaki Jin angin pendang kapondo Bayangi kantong Isu semua hari ini Isi imin pusat kene Kasma ukromar yang terwah Ikung itak kiumamen Kamu ada sampai ujian Usumar kuit bau kehoda Kulang warung kontai bau Iko ilat kaya berkau Leirang Kedwan yung Sudang suku Leirang Kijing ay bakapau Pagkaswaan siyang kaliang Thank you.